ni kiseng bhalang badang thamai kamau karwan Socio-Economic and People Development Forum kala Leit pano synñiang sha ngut ki khunswet haga shnong Wahsiej kabahap hapo ka Southwest Kasil District ki bere ki khun jong ka Medlin lingdo kabara eno shadin yala ki khun kat ba mei orlin lingdo pat upai kus pen lingkhoi kila haban shimti ban sumare ki wat hagasngi ke jinglong teman jong ki na markata kum kadak jong ka jingiram na kaliang ka seng kala Leit banno da ka song pisa sha ki khunswet uba Doras Ramsi como president jong mau karwat Socio-Economic and People Development Forum ulay thu bala seng ya kani ka seng ka ban kami ya ka kia ka shan bat ka imlang salang kum juru ya ukup shiliang sem shiliang na ka benta ki long shnong jong ka Southwest Kasil District ka seng ka lethu pagani ka jingwan no synñiang ya ki khunswet Wahsiej ka day ka sin jam ya ki mat trekam jong ka seng pat nang ni shakhamat kan sedang no ban trekam bat nang penjana ya ki rukam trekam jong ka seng anak kalian jong ik museng misnyong sun benta kini khunswet kon rangli kam tam opo jong kene ka dong tan ke jongi siam kumpuni ki jing le ki jing jenjar kam tam apa den ki jing lo khunswet sibun ba ki jing jenjar ke jong im jongi kum ki bru andre ni ai musim kam tam kini ki mi ki bedon opo jong le ki jing sem nom du jing kermen bu ble udon kat lem bat pi untip ki kam ki jam un ku kerdok kam tam kini yo ki met bu ko ki khiat na benta jong pi ki mi uta no pa bari ya kini khunswet tan ta kintin lian jungang ngumdon sibun berkret sukit bok keruang yang ni ngesem kini roi perum pere kini kini san ta kaptam kini khunswet la sai sni ke long bru kin man beli kin long bru kin man beli ta kini yo kita kijing nang kijing sta lengba kijing sumar ke kijing pi kaptam pun kini mi ik berpai coba pej ya kini kun tu beli undar kan berpi kini yo kini tu bokoi bokya tu beli usakar ku kini kijing sem kijing pi tetap boleh buat katan liang dok ci ci de ki bru ke buduk ni intan long ci sneo bu ci en tak seng ke bulong ke seng no ta ci cilem bentai buduk busuk kantam po jong ke dong tanyo ki ci tu banan ci pekan re ci deu bun i kendu chua tane ke ya ke bu kendu banan de ci sneo chania e kata dan re ci kwa bu ci de i ci sa jong khmat bu dia bu man ji do kam ini lung ni kon te kon swet u pe jiure kesin bu kong ji ji kta te chuom anan bu rat bolo ai ya kane kalat ba ya pikum kaseng ba kilawan jingo wat pet ya kini ki khunswet hakane ke yuni te dua black rekenat baun IFP ya kata ka buit kesap ya kata ka ba pin nang henasan kasa ka seng jumpi Wahsiej la chisni te ngam dadon tin sibun ban kren ki ndai pedang subharu ya pi ha kane ka si ka bamta ka ba wan ban jingo ya kini ki khunswet badiangi yanga bat ya kami kunju kublai sibun ya pi baro san